Ka Sonam ragu bansi kabal penyap yala ujong ulok hakapor bakidang laikai honeymoon syasora. Lawang baka Sonam la menjur ban yatho shongkurim yau raja. Kadai na marka jingting yaka jingim jong ukpa jongka. Ubadon yaka jingpang hat atak. Kane menta kalapau haka jingtokit yau Akash Rajput. Ubadai utrai senong na lakpur. Ubaong baka Sonam kating yau ukpa. Yo uba unsayap naka jingpang hat atak. Lada kam shongkurim katkum ka jingkwa jong u. Katkum ka jingkren u Akash Rajput ukpa jong ka Sonam u Devi Singh udon ya ka jingpang hat atak. Bat uleatu balada ka Sonam ka kentaj ban yatho bat raja. Langis kem bakan wanra ya ka jingpang hat atak kabala ban penyap ya ukpa jongka. Kumta wat hapdeng ka jing artatin jongka. Bakala ik ya uwepat ubriu. Ka Sonam kamban se ban pendep ya ka jingatho shongkurim. Tang ban pendep ya ka jingkwa ukpa jongka. Bat ban yada ya ka koi ka khia ukpa jongka ki pulit klia thu ba Akash Rajput ulapun pau ba ya katai ka jingpen yabriu latmu bat ladon jinga subut hakwe ka yingsa ba marjan jongka Sonam hajan kan nanbach koloni ha indor kane ka jingje kalabu susu ki jingkli halor ka jing subut ka Sonam bat ka jingtip lada ka don habaya dai bat katai ka jingtmu watla ki jingkren jongki pulit menta ki kedeu ya ka jing shongkurim bala penbor jongka kum ka dau bah khamate ban penyap no yala ujong utenga menta ki pulit kidang trai sitom ban pensya ya ka jingkren u Akash Rajput bat kidang tokit ya u rais kushwaha ubalangai ba udai ubriu ba khamate ha kane ka kam penyap ya u raja.